Kibor penyai distrik Jongki Arteli ki distrik kata ka West Jainti Hills bat ka West Karbi Anglong kila Minjer ban kentu ya ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC ban penkendria no ya ka Kherdop jong ka Tanat Khajana ka Badan Ha Khanduli sya ka Jaka ban persya asyu ka Dorbar Snong Khanduli. Ya kane karai la shim ha ka jelang Jongki Kli Nong Sensar Jongki Teki R district kata ka West Jainti Hills bat West Karbi Anglong ka Balalong ha Conference Hall jong ka DC office Jowai ha ka singi balang menta katayo. Nakaliang ka West Jainti Hills district lami khmada u Deputy Commissioner UBS Solia, IAS Ringkat u Superintendent of Police UC Serti u Deputy CEM ka GHADC bat ki MDC ka GHADC. Kadba ya ka West Karbi Anglong Assam lami khmada ka Deputy Commissioner ka Krishna Bora bat u Superintendent of Police u Indranil Bora. Habaya keren bat uba Solia hadin balawai ke jialang ulayat hu ha kane ke jia kendu baro arliang kilarai banya trailang ringkat ban penne ya ka syongsuk syongsan ha kishnong khaput ka Meghalaya bat Assam. Shu ulayat hu balarai ru habadan kino ki jing pentrai thamai deban ai jing tip markaliang. Halor ka jingya kan at hakashnong Khanduli na kadao ka jingwan bu khardap ka KAAC UDC ka West Jainti Hills district ulayat ho ba ka jingalang kala Minjer ba ka Deputy Commissioner West Karbi Anglong kan kintu ya ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC ban penkendria no ya ka khardap jong ka Tanat Khajana ka Badan Ha Khanduli sya ka Jaka ban persya asyu ka Dorbar Snong Khanduli. Kani ka jingya kendu lang kadi hadien balami ka jingja kentur put kentur sam hakithan khaput jong ka West Jainti Hills district bat ka West Karbi Anglong district. Kumban chipen mau haka khat santrik uni ubanai ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC klasi jubor ya ka signboard hapo uput usam jong ka Dorbar Snong Khanduli na ka benta ban krong khajana ya ki kali kit marep jong kinong snong ka Khanduli. Kinong snong ki balabitar ya ka ni ka jingle board jong ka KAAC kilalet pen pra ya ka te ka signboard ha ka khat nyotrik bat kalami iru ka jingya pen ibor bat ka thmak tien ka bajur ha pedeng kinong snong ka Assam bat kinong snong ka Meghalaya. Ha ka meeting menen ha West Karbi Anglong wan DC SP wan WU Assistant Commissioner. Nakalian juni ila download including na ka Jainti Hills District Autonomous District Council group. Di ka bila shim ka rai pandia keren kelong ba kini nakalian ke district administration joka West Karbi Anglong DC bat SP kin kendu ye kitu ki members joka Karbi Anglong Autonomous Council asyai ke sengi kin batai ya ke jingrai jongi menne kita ka belong ba kinjele ka bala ai ban nundan su onu ka jingya kenat ni onu ka kam ka ba manra ai ka bakta ya ka sukasan. Jadi kata di kinra ya kata syaka council kin ya ka baja Khanduli kin sepenpau hi syaka council lu ya tuka taxation gate ba mde ban bu shu ham tu man bu no syaka wi jaka ki ba ki hun ki ba jom ka Khanduli. Sebelum tidak aktif hi minta di kidon ki arteri ni regional committees kawai jong West Jainti Hills kawai jong West Karbi Anglong. Beda begitu ki kam kisarai sampai hadu kaput jong ki regional committees. Ni mentangi pecua tangi ka law and order. Baka numdon kanu ka breakdown in law and order, baka numdon kanu ka clash, baka numdon kanu ka jingya mensaw ni jingya Islam. Na kanu kalian. Ni pecua kata. Di kijam kikam jong ki jaka ki putra itu kisarai ni siapa dah ka wi ka por boleh syong di regional committees ban mende kendu dalam regional committee jong ka West Karbi Anglong.